Uba penyat sing CEM ke KHADC mentaka sengisat jan ke arpau santarik naiwing arja arpau lai ulap lipat ba ya ke community health park haka shnong lau sotun ya kani ke community health park lashna ban pelut hi na ke platingka jong ka dorbar shnong lau sotun klem kanu kanu ke skim batling ba ki kaptu katne ki balano senyang haka ni ke sengi la sak hilang ru uba hamlet son ling MLA barim ke melim constituency kum usembut kongsan uba haribat renja arang ba shnong lau sotun kidokot ke executive committee LUSSCO kilong kemi long kpa bat ki samla shenrang bat kenthei uba penyat sing sim habakran kum ukongsan ha kajingelang ka bala penlong halau sotun sports complex ulapan pau kajing ai khuble ya ka dorbar shnong ka balala ban shnai ka ni ka park ka bade shibenta ban yarap iki patba bakin penankam ha kaliang ka kot ka khya ulaya ro ru baka shnong lau sotun ka diga shnong ka bala kiu shaprang ha kiliang baro kamtam ha kaliang kajingele kai sport ha ka bakala don la ka jong ka jaka ajing hikai lani ki academy ha ki jat jingele kai ba pher ulaong baka district council kanang ya treilang ringkat bat ka shnong bat ru ban yarap kat bala ha ka ban kentiu ka shnong ka thau ha ki liang baro uba hamlet son ling ha bakran kum usembut kongsan ula ai ka jingya ro ya ka dorbar shnong lo sotun ka balala ban shnai kan ka health park klam kanu ka scheme ula ai khuble ki nong yalam shnong ki balala ban ai ka jing shakri ya ki pat ba nong shong shnong Misal lo magi mga kay pitama nasro kam sa marepay la pasna so thu bade ke jing tristom jing trelang po kashnong pelala ban pen urlong ya kani ka pak kumni kumbangi i menta te ka long ke basutanat ba ka dorbar shnong akan don ya kum kini ki health park na ka menta ka jing mentoi jong ki nong shnong ha ka bai dei bat ka kot ka khya ngi su thu menta ki babun ba ki nong shnong le se po kari jongi kilong health conscious kilong pikir bah nakamenta kakot kakya namta kamet kapat teling bak kum kini ki facilities bakiyo hagani ka shnong se kan yarap shibun ru namenta ban kring yaki hep ki barit ki samla ki riurang ba ki riu temen ki rusan bakin wan bani shimenta hangni namta kakot kakya tengah so ban penpau kat bangarang syong ban sengap iki babun ki facilities bapidan hangni po shnong khamtam bedi sports asoba lesela yar bandon ki shnong lene ka shnong hapo rihasi banlong kum ka shnong law satun bala don baro kini ki facilities ngaru ngami khmat e constituency lesi ki ba bun ki ki jakara ki jaka shnong ten rimpat long pat kumbalong hangni po law satun ba pilaidon ya ka football academy piladon ya ka cricket academy piladon yaki babun ki weki sports activities ki bala ban yeshimenta deki samla ki jongi bat kani ka peni ba ka shnong ka kala nang khamkiu shkhmat baka long ka we ka shnong le se ka ba ye ya ka sports tang kata ndre ka ba island tea ban play lat clearenti yaki samla ki bran sap ka kami lekai khnang bakin yo ye kerensan ban mi khmat pat hakiwe weki benta gajinge yakob ki bapher kidi helpa ki bayashna khamanda kanu ka scheme tang gajing start jong ki ngam shnong kiyo ya kidi helpa magsobana ke boromeki namar klashimkhia barrungla banong maisha bigidon kajing id yang dong shong shnong kajing id ilak shong kathau kajing id ru ilak jong kajai benriu namar balarang yong bang iye ja kasnong ngiye ja kajai benriu tang daga ktien na try kam don jingmut habang iye ja kasnong
ngi jeng rio ngin peniru dakakam tiga sukumen sipone abapik budabasnong pi peni dakakam bantai ya kedik halpak kelong keke ke badan kam ke bahagian kisngi ki por bamata barok ni be chata ke chongjong piani lostun ke reshnong ke brospa ke rokshnong ke kamba sanjar tam ke rospa hajinon jingdon jing rokshnong pilaruspa hajinon jong ke jaka ke pota nomar ke bon bahani yang ihang ni ke snong jong pi ke rospa ke bon ba ke jaka ngi ki dong rep ki yo benta kerana si bon ba kejing tei ki ba koridor hapo kasnong ka chongpi mar mentamang boro ngilong concern leni ngi pikir ba la jong kamet ka pha bar kalong ka badai hiru ban pikir ya kamet ka pha ka jongi tipi ka do basong pi ya kene ke bar khoi bar thlele ya ka badai e ka sopan a ka jing ro ka chongpi bana klyang jonga hiru kumbang jutre kat ki por compare kamelei ulah dalam hak election ru henry pimde bar kuslai nomor ngadi ubreu ba kemen sim menteri ke kam nganomor melanu leru ngane trai ngane kersan ya kasnong jongpi ya konsumsi berkebjaru ya jebruhi bro kawi kapakong sang kalong gendon kemen sim bakai menteri ya kam